Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. U Bah Pius Marwein uba long u MLA bad u MDC jong ka Ranikor Constituency, ha ka 19 tarik u bnai Rymphang 2021, u la plie ïa lai tylli ki jingkieng kiba pynïasoh ïa ka surok Maheshkhola sha Daringgiri, ïa kaba la pyntrei lyngba ka skim RIDF Roman 22 bad Roman 23, ha ka jinglut ba la kot haduh 13 klur tyngka. Haba kren ha ka jingïalang shuwa ban plie paidbah ïa kine ki lai tylli ki jingkieng, u Bah Pius u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki engineer, ïa u Sub Divisional Officer bad ïa u contractor kiba la trei shitom ban pyndep ïa kine ki lai tylli ki jingkieng ha ka por kaba biang, khnang ban weng ïa ka jingeh jong ki paidbah nongshong shnong ha ka por lyiur. Shuh shuh u Bah Pius Marwein u la ong ruh ba kum u nongmihkhmat un nang ïai trei shitom ban wad ïa ki skim bapher bapher kum ka skim um, ka skim pynbiang bording bad kiwei kiwei ki skim kiba wanrah ïa ka jingmyntoi sha ki paidbah nongshong shnong jong ka Ranikor Constituency. Ha kane ka sngi la sakhi lang ruh da ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District, ka Kong C Kharkongor, u ADC in charge jong ka Ranikor Civil Subdivision, u Bah H S Diengdoh, ki contractor kiba pyntrei ïa kine ki lai tylli ki jingkieng, u Assistant Executive Engineer ka PWD Roads Nonghyllam Subdivision, u Bah D Kyndiah, bad kiwei kiwei. ये तो आप लोग सब जानता है, जब ब्रिज आएगा, रोड्स आएगा, किसको फायदा है? लोकल पॉपुलेशन को फायदा है। और दूसरी बात है ये एजुकेशन के लिए। अभी जो लोग उस तरफ का जगह, सोखलम का जगह में अभी आराम से मौकरवाद जा सकता स्टडीज के लिए, रानीकोर और शिलोंग तक भी, रात भी आप लोग आराम से आके आ जाएगा, जा सकता। Lai tylli ngi plie ïa kane ka jingkieng. Ïa kane ka jingkieng ka long kaba donkam shisha haduh katta katta ïa ki paidbah jong ka nongshong shnong shane. Kane ka jingkieng ka connect ruh bad kawei pat ka district kaba ngi leit shapoh West Khasi Hills District. Te ryngkat jong ka jingtrei shitom na ka liang ka department, na liang engineer bad u SDO ba ngin shu khot, ba ki khia naduh kine ki snem ki por kiba la dep. Te ha ka por kaba biang ngi la ïoh ban plie ïa kane ka jingkieng ïa mynta ka sngi. Te kum nga ban biang, kane ka jingkieng ka dei na ka skim jong ka RIDF, ka dei naduh, ka dei na ka 22 bad 23. Te ka sanction jong kane ka long 13 klur. Te baroh lai tylli hi na ka liang jong ki contractor ruh ki la trei bha bad ngi la lah ban pyndep ban ngin lah ri hi ruh ban ïoh plie ha kane ka sngi ïa kane ka jingkieng. Te kumba ngi shu ban biang ba kane ka jingkieng kumba nga ong mynne kam don ïa connect bad kiwei pat ki shnong kiba don marjan khamtam ïa ka West Khasi Hills. Te ngi nang pynkhreh ïa ka jingkieng, ngi don hynñiew tylli, ngi la pyndep saw tylli, kaba dang sah sa lai tylli. Bad em tang ka jingkieng, hynrei ngi la sdang mynta ban trei ban pyndep ïa ka surok ban connect pat sha kiwei ki district. Ki don katne katto katne tylli, katto katne ki kilometer kiba ngi la ïoh sanction bad ki don pat kiba ngi dang sah ban pyndep ïa kane ka surok. Nga ngeit ba na ïa ki paidbah ki dap da ka mynsiem kaba sngewkmen. Namar ki i ba ha ka por lyiur, bad ym tang ha por lyiur, hynrei ha ka por ba ki leit ki wan ki shim jingeh bha namar kine ki jingkieng ki long ki spans kiba heh mo, ki leng mo, ki spans kiba heh bha. Te nga shem shitom, nga i ba ki shem shitom khamtam ha ki por slap ban ïaid lyngba kane ka, ban ïaid lyngba na kine ki subway. Te nga i ba lyngba ka jingdep jong kine ki jingkieng, ym tang ba kin ïoh ban suk ban ki leit ki wan, hynrei kan suk ïa ki ha kaba leit ban die ïa ki mar ki mata, ban leit ka leit ka wan na ka bynta ka jong ki. Te ha kane ka por na ka liang jong nga nga kyntu ïa ki nongshong shnong ba khamtam ngi la ïoh ïa kine ki jingkieng. Na ka liang department ki la pyndep ïa ka kamram, hynrei ka bynta pat na ki nongshong shnong kumno ban sumar ïa ka. Namar bun ki khep, wat la ngi la pyndep ïa ka surok, ngi la pyndep ïa ka jingkieng, hynrei da ka jingleh turti pat ka mut ka long pynsniew noh ïa ka jingtrei jong ka department. Te nga ngeit skhem ba na ka liang shong shnong kumba ki la mad ïa ka jingeh, bad ynda ki la dep ïa ka, ynda la dep ïa ka jingkieng, ki pynïoh ïaid ïa kane ka jingkieng ba kin sumar bad ban ai lem ïa ki jinghikai ïa kiwei pat, lehse ki don kiba leh thurmur mo, kiba ïaid overload ne kiba ïeng overload, kiba ïaid ïa kane ka jingkieng.